para Kristen beije ngakwa ban ong ikane what I daw shu what nyau po shu yalade bunangi ni kloy bah ban I daw ban nyau po yalade kamtam habang yu I ba kiwe ki kiu ngipat ngimla ban kot shau tau put ne umau jam ubangi kwa ban poi ngi I daw bangi long kumne ba kumtai ngi ai daw ya ka ying ka sem ngi ai daw badai ki men ki para ngi ai daw badai ki para lok ki para jor bat kum ta ter menta ka sngi kwa ban ong epi sange no ka ne ka jing ai daw ni ka jing ai excuses ka ba ki ong ka tin pareng bat king po ne bat king po no ne pen po yelade ngap nga kwa ban tu epi ka ne we ka jinja Sepang kuwi ka perlok jungan apo Hong Kong. Nga kan mau hakapor bangidang ya pulih apo ka University of the Philippines maka ka pulih ka Business Administration ngapat nga pulih ka Broadcasting. Maka bat kaying kasem jong ka punsin kihaban mi na kuwi kaying siya kuwi pat namar papli kiwan na kaying kasem kaba kumta kabam dadap dabyang kibadon ke jingkerdu ngaken mau kisah wai hakwe ke ying barhadin artayo latayo kilha benmi sasya ke weipat bat kumta ter kasya yaslok bat nga bat ngi ki perlok kelas ya kita ki jing jongka ti hakwe ke sengi kat bangedang ya syongkai haplau jongka library apo Quezon City kaong enda ngaradep ke jing pule kakam ke banang kong ke bangan le ke day bangan tit ke wei ke ying kenang ba manga bat ime ipa jonga nginum sya penmi na ke wei ke ying sya ke wei pat pingej ni pingej haus nam arajar khatsan enda klade pas na university college pai biang sya Hong Kong bat katit iwei ying trep ibadon tang ar kamera si kamera kia tia bat si kamera pad kia syat yatiu hau benai jemang jongu tuhi usnem ngakan mau ka krawei tarik ngapoi lekai sya Hong Kong sya jaka sa jongka bat hakata ka jinyakan kai kabane kam jrong hi ka ong yanga father my past history should not define my future glory. Ka history jong ka jing im ne ka jing long ka bala lek no ka mdei ben long ka daw jong ka jing du no jonga ya ka buram ka ba syakmat. Pitip ne em menta ka Pauline Chin ka dei ka briu ba ruspa ba ka dei ka immediate past president jong ka Manu Life Kowloon TM Club bat kadon du lightly kieng kawei ka ba armala kawei ka ba sanmala bat kawei ka ba pramala what sya but what I daw ban job bat ban poi sya katong ngakwa ban tu shibun ba kiwei pat ki nuksa sipang ki paralok ki bam yolese piru pi itu itau ki bam I excuse ne ki bam I daw ya ka long ying long sem jong ki ne ya ka snong ka thau jong ki henry penban ki job bat ki poi syaka thong jong ki balai nga ya tu e kini ki jinja namar aga gospel ka bangi pule mendak sengi ngi yo sngo kumno badon kita ki briu ki ba beng ne ki ba nyau beng yau jisu ki ba king po ayu ba wan na kata ka snong na kata ka long yeng long sem na kata ka snong ka thau kidon ki babeng yu ka gospel ko ong ba uwan na Galilea don ki babeng yu ki ong ba de ukun jong umestri ding bat kum ta teter henry u jisu nyau po elde ai daw tang namar ka chin nyau beng jong ki wei pen ban ule ayu ule shibun ba ki kampla pen po elade pen ban upen ko ki bapang upen im ki balayap upsai ki san hajar ngot
u klem ai dau bat shong khop ngai tu hok epi tang u jisu u bon sha kren ben ne sha le ben kum tei kin don ki ban nhiều ben ya pi kin don ki ban nhiều ben ya nga namar ba nyuan na kata ka shnong nyuan na kata ka long ying long sem bat bon sin kin don ki breu ki ban nhiều po yangi dei thank you we ha bun sin ngi dala deru ngi pendrem yela de ngi nhiều po dala de yela de namar ki dau barim baja yela se ki dau jong kalong ying long sem yela se bat kum ta terter hey paralog be ije namar kata mendakas ngi ngakwa ban ong ipi kam dei ban long kum ta don ublei pitip nem ublei ukam krau ban ne kita ki dau ngakwa ban pendiknai kene ublei jungi ukam krau ban ne kita ki dau jong ka jingwan jong pi na kata ka shnong ne na kata ka long ying long sem ne na kata ka history kumta kabadon kam yang abad ye pi ban puson mendagas ngi kalong ban ngek bat ban ailat ya ublei ban don rengkat bat ngi bat klempep ngin la ban le ye ki kampla kumbale Jisu anyero yu Jisu Kris junom la junom amen